Hubli shibuni pi baro perlok pejor panwan biang sya kene ka channel jongi te perlok pejor menta kene mde ka vlog video mo nga shna kene ka video tan menta ban pensyai ipi kene ba perlok pej menta kesngi kene ka juk thok mo te ngayo I ke video ke balas priang ba hapo ka social media don we briu bala sya thok ha ka platform kini ki platform gaming platform kini ki betting apps kabanang kong ki pen shop bet yepi nang ta pade hadan phal phi la sha ngop kini ka platform ka gaming platform kini ka online gaming platform ta pinum la shu ban e kamut shin ba phila sha ngop kini ka jing le kai online kini ka game nang ta pade phim la ban e ika te pelok pejor mentah kene ke video tang kene ke nga kwaban pen snyo thu ipi kham tam ki khna ki bede ki bedang hak po ka kat pran ne khat ar house nem karta ki bedang ngop pha ka jing le kai game online sa snyo pha shwa ban le kai ya kono ka game ru sap wat bnia ya ka ta ka game ka ba thok ne kaba ai jing man toy ni phi perlok kene tang kene ke kamut kene ke jing shna video jong ngam ta tang kene ke im jong nga ban per siu thu phi ki perlok khasi jong ni phio I ne u khar ne nga bu ki dur jong u bal dik katep himan su ha kene ki singi bal tep u ai ka we ke interview ha ka we ke news channel ba ula sha thok aduk dai phio riu lak tangka dok khandai pheu riu lak tangka ki ram jong ki briu kisa ha o shim ram na ki we invest ha kane ka game ta pde kane ka game kala thok yu te un siu na e ki ta ki ram jong ki te ki briu ha ba ul sha thok ha ka game kini ki game online manta kisngi mongkom kini ki betting apps kamut invest nang tab de pinyo ya ketuka la de invest spa nang ka de pinyo aspa nang ka la de invest la spa nang ka de pinyo ndus pa nang ka hadu ki long ying jong o kila kan taj yo kila pitar yo sa nang ne skmat perlok hoi le kai te le kai ka game tang ba nai le kai kum ka ta ka game haban invest da ki pisa la de pi invest ya ke pisa jong pi unu briuru umnut ban ai ye pi ka garanti ba un ai piang ya ka pisa jong pi ai kene de ka jing pen sha jong nga pi perlok siu pha shwa ban invest shwa ban le kai ha ki tu ki betting apps da wat bnia shwa shpang ka tu ka apps nang ta ba de le kai ka tu ka apps te kene ka jing pen shai jong nga perlok teng phin yo kum kene ki jai video ha po kene ka channel jong ni te maximum phin yo ki vlog video ha kene ka channel jong ni te enta habanga shong marwe te nga prakhat oi kene ka ba important bhai ki perlok ibat ki subscriber jong nga ki family jong nga ki ba subscribe kene ka channel jong nga ban pen sepriang lang ya kene ka khubor ya baro ki paralok jong ni pan husiar iki nang ne shikmat knang bikin like na jing sha thok na ki betting apps sa perlok ngan pengkut kane ka video tang naiken nga try pila siau thu kane ka jing pen sha jonga la pi siau thu siau ba share lem kane ka video shrubat ki perlok jopi papli makiru knang makin yo kane ka jing tip na kane ka video jonga kanang baki makiru kini yo ka jing share kane ka video ka banga penshai si coba share kane ka video mo coba like kane video ta ngin sai kan dua ka be pat ka video kan mentasyo chongsuk bye bye